Kublai pi barok ska tup kubor jungi ke dan Bosco Media Network. Kimat kipa kongsan mentara singi kilong. Pelat pat ba UCEM ka kod uba Rowell My Journey. Uod ki samla pule bam don nong hikai Hanehu Law Department. Kenduk mau siang ki samla don sap hakashat kakmen. Ban seliang SDO Civil ki pat ba pathar khma ashwa ke election arhajar arphulai. Tementai ne phaj ki kubor ki ba khambania. Ubat Titos Khan, CEM KHADC ula pelat pat ba ekakot bakerteng My Journey ya kabala tho da ulet Rowell do syapang ka jingim ba jingya lenti jeng u men ba udang long unong mi khmat pat ba hakapor ba udang im. Ya ketika jingya lang pelat kot bakerpang la penlong hayeng sa jeng u ha apa lom pengan. Hakani ka jingya lang la dan lang Dr. DRL Nonglan u President Khasi Author Society KAS ubala kran syapang ka jingya day ba jingya ithu ithau jeng u ba ba Rowell men ba udang im. Ula batai ru ek jing tre kam jongki kum kinong mi khmat pat ba hakis nam balalet ha District Council hakathan Southwest Khasi Hills bar hakajilla hi barok away. Laidon lang ikurim jong ba Rowell ki khun ki bahiyeng hasem bat ki parlok bayajan ba Rowell. Layo ru ega jing roi bas ngau thiang na kikseu jung ba Rowell. La pule yaga preface but acknowledgement da kikseu jung uhi. Uba titos habakran hakate ka jing yalang ula penken maru ba uba Rowell ulong ubre uba jinsur mensiem bat ubre uba kloy ban kenteu yaki weipan. Ula kran yakate ka phang namar ula jio alar banya trelang bat uba Rowell men ba kidanya long lang kinong mikmat pat ba hagis nam bala letno. Hadu kisngi ki bak hadu jong kajing im ka jong i bat nga kermen bana kaliang ka jong i ki bedon lang hangli ka por bat kumju ru ki ba medan kin sayo ya kala ban kham puli ban kham tip nya sipang kajing im ka jong ni rang ba Sya nga ban ong da kumni. Wala da kamdon ka ni ka kwat ru. Ngas ngoba. Ka jing imi ka jong i. Kaladay ka kwat. Ya ka ba ila tho. Lang ba ki kam. Lang ba ki jing tray ki jong i. Lang ba ka jing imi ka jong i. Naso kala day lepa ka ta ka biography. Lani ka jing im ka jong i. Kabangi. Kibadan bat kiba itu kiba tips pang jong i ngila de puli ke jong im jong Amla ban muddur kat ka North Eastern Hills University Nehu ka Central University kala poi ha upur ba kamdan nong hikai kiba biang Law Department la ur ki kmi ki kpa bat ki khna puli ha kani ka school ba kani ka jing o jong ki samla puli rengkan bat ki kmi ki kpa la poi shki tendong skor ki nong alam jong ka Federation of Khasi Jantia Garo People FKJGP ki balalet ya kendu mardor ya nong hikai rangba Law Department halor kani ka jingduna nong hikai ha kani ka school ba katkum ka jingya thu jong HOD ka Law Department kidon hinyongut ki nong hikai ya ka law katba iki subject bam ha ka law kum ka sociology economics English but political science la thong da kinong hikai belasngi la ni ki guest lecturers na kabantah driu benai kinong hikai kini ki subject ru menta empat thong layo jing tep ru bala shibna shiteng empat dan kanu ka jing hikai ha kelas ki katu ka ni teli ki semester ha kane ka department ki bor jong ka nehu ki le thu ba enthong ni kinong hikai belasngi la ni ki guest lecturers ha kini ki shposngi ban wan kinong alam ke FKJGP kidang ban kut kata ka shposngi balada orlong kumbala kular kinong penya ja ka school ba kisarai de ki weipat kilan ban penbiang ya ka jingdon kam ki samla puli ha ka school ba din ngin long nakaliang jungi ngin pha ngin sapha da ka jingtho shau VC ba ngin pha da ka entertain kan ya ka jingtho ba long ba kin solve kat bala ban kloy mo ya ka problem ka jingta ta ka shibun hi namar ba kumenta ban syukran hangni long ba la kumenta ka exam jungki kan sedang hau benai bashipo te kini ki third kamtam kini ki third semester fifth semester kempat yo watang si kelas ru kempat yo hadu kat menta te kalong len kalong sub kapore ki te hajaka bangin yo ban kendak hau benai December ngap ban kendak no next year hadu benai March te ka long len ka simpor mo ya ka por jungki
bat ka sab ai long sab ai ru iki te nakaliang jo kaseng te ngi maham ting hi baki de ban solve kini ki jing ki ba kila pan pau hangi te bat hadin kata ngin pe hadin jong ka suppose ngi te lada kim pampat la ban long kaseng kan sim ka senjan ka ba kham ting kham skmat Usamla kit bok thaba Presiden kaseng ki samla don sap hakashat ka kemen All Meghalaya Dancers Association AMDA haka jingkran jong hakilat pathai khubor ula kerpa deka sorkar jela ban kentiu ban penslur ban nyarap lemi ki samla ki badan sap hakashat ka kemen makin kiu shaprang ban penpau perthaya ka ni ka sap ka phong badan kamtam haka long breu man breu Uni unong yalam ki samla don sap haka ni ka phang ulo ong ba nakadaw ka jingkurdu bar ka jingbam dan kilat jingyarap nakaliang ka sorkar bongut ki samla dan sap kilat plorno laki sap ki phong namar kimyo lat ban yakob haki lempung yakob ki bahe ha national lani international competition uni usamla ulo ong ba man kapor ba ulet yakendu bat kerpat jingyarap bat jingkersha naki bor sorkar ki bon tang ki jingkular klem da seiso AA ruem Ula banjur da ka baong ba ki samla ka Meghalaya ki dawa na ka sorkar jela bakan wanra bat penurlong no da ka dance academy ban plela di ki samla ban kiu shaprang hakaliang ka shar ka kemen kumbalong ki jela Manipur West Bengal bat kiwe ki samla Meghalaya ki kendu mau siang hakane kaliang namar kindong yalam kim pe phang ban kentie ki sap ki phong long breu man breu ula ong ban supen kan mau judan ki lempung ya kendu pat ba ki bamdan kashat ka kemen I nu we ulai kani galenti ke juni hendai nakaliang sarkar kampai ko action juni na ya hadu ka mentala jen arku arsman ya hendai nakaliang sarkar kam le ai ra ni kawai galong ka institute mo ka institute ka dan kamtam ka bamin ha ka bangi habanyo la ngin don ka institute ka kementoy ni dan kami ka institute ngapai ki bagi jela ki dan ka institute ki ba sarkar kala ai klabo ke ngi la dawa du sarkar bakal sarkar kan ngi la pha ru ke jintho bat ngi pha ru kamap ya ka drawing ke jongi bangin China ya ka institute nama ngi la dan lupa ka jika lagi bangin China ya ka institute ngi la ai ka plan ru kata kalut bangin China ya ka institute kenang bagi kena jengi ken sup ken like ban sakma jika bangin sini satai ken wan bai hapo institute kala dan ka hotel kala dan ka hostel lang tu kala dan ka jika training tu kemut ki badang ban waru la dan kinong hikai wai nomor balai ni ka session jengi gadan connect bat ki beri bana ba ni dan ki jengi itu bat ki ni la ban connect lang bat ka All Meghalaya dan session thank you dan ki company bana ba kin wan bat ni hang ni corporate bat ki bakum no bat ki tibet di kena badan hang ni dan ni la da kam dan ko financial assistant kan chimchik ni Kinong yalam ka ribhoy dorbar rengkat be kinong yalam jaga western ribhoy dorbar haka artri unai lur kila pennoy ka jinga kendu lang naga benta banya theria than sani bha halor ka phang baya de ber ka jingdawa ban kentiu kerdanno ya ka pathar khma administrative unit shaka civil subdivision kumban supen kenmau haka lai phui tri unai lar menteri rangba ukan rat ke sangma ulah kran sekilat pathai khubor haber nihat ribhoy district haka baya de ber ka jingdawa ki pat ba nongsong snong ka than western ribhoy ban kentiu kerdanno ya ka pathar khma administrative unit shaka civil subdivision Ula ong ba nakaliang ka sorkar kala shim khia bha halor ka ne ka phang namar kani ka mat jingdawa kala ne menta la bun snem habakiran sekilat pathai khubor hadin baladap ka jingalang nabaro arliang uba arbi shadap Baduba Najim Karmalki, kilaong ban kentiu kerdanno eka pathar khma administrative unit shaka civil subdivision, kadai kabal dan kam namar kipat ba nongsong snong kateka than bat kisnong kumjuru kilabun. Barabor kipat ba kilai kendu jing ba jing jinjar hakalit kawan ban poishanong po ka district headquarters namar ka jing jingai ka lenti. Kila kerpa di menteri rangba ban penurlong no eka nika jing thrang kipat ba shwaban poi ke election 8,000 arphulai haka jela. Ka civil subdivision Teban pen scam cucu ia kata kajing keren jong Chief Minister ketkum ka media ka bang yosngo ngila yakur umatakas ni bangin pa biang sagaway ka reminder Chow Chief Minister ia ka memorandum ka bangila ay mencua artli ka way ka bangi ay haka kanyaw tarik jong na January usnam 8,000 kat kendai haka bawlawan daladehi hanong po hapo circuit house ngila ay hakmat jong haka baki MLA baro sangut jong gari boy jong iki don lang bat haka juga por ngila ai biang sagaway ka memorandum haka arpo tarif jong benaya ka 8,000 arpowe ha office jong ha secretariat bat hang neru ula kulari ngi wa nganpe
tenri ka ka bangi yo sngo lang ba ka media ka bokai haber nihat kalapan kemen yang bat denak ta kadaw ni lum kerki ia kane ka working committee banlay ikan do yu ban pen pa ko jo songo yu bat haka juga porro bangi kerpat bon stat no ban inaugurate ia kane ka civil service mission. Barak itu ki kubuan lapoi syakapakun tak hadu bangin daya syambiang kublai syubun.